kublai pikinang pait baro bat kumjuru yaki subscriber tementa kindiat nginya pai syaka kubor kablami napa ka jela Asam bat ka kubor ka langba dang menen katayo ka baladap u teu presiden lane u general secretary chong katai ka Seng Bajrang Dal ka badai na katai ka jela Asam hadin ba ula berngam yaki Hindu ki badan hakate ka jela bakin nombit ban lech ka yeng mane Kristan ban lek men Christmas hakane ka Christmas ka ban sawan Henry mentapat la yo abiang sakawai ka kubor pat hakaba ki official lane ki breu ki badan hakate ka jela Asam ki lalek complain ya une u leader lane une general secretary syaki pulit ba une ula berngam lane ula pensions area ki pad ba Hindu ki batmu ban lech syaka yeng mane ban lek man Christmas hakane ka Christmas ka ban sawan bat kat kum ka kubor ka bala yo lom lai thu ba ki pulit changate ka jela Asam kila ang ba ya kane ka jingjia amsim ladan bay thu haki tat hadin ba kilai i ya ka video ka ba uneu leader Ukraine bat kum ta ki pulit ki sasdang ban sim khia ya ka ka badai ban le hakate ka jela bala ang ruba mentapat ya kane ka jingkran jo uneu leader changate ka Seng Bajrang Dal ladan nang aikis bat ki pulit mentakin le ka badan kam na bentaban pentikna ya ka jing song sok song san hakate ka jela andala sya ka Christmas kalawan hakate ka jela Asam te kindiat ngamut ban ang ba ka jing sya ka labut ban pelaj ya ka video ka ba uneu leader changate ka Seng Bajrang Dal ulakran ya ki Hindu makin nambet ban sya ka yeng mane bat menta andang lawat ya kata ka video chong ne u leader ba Ukraine ki Hindu amsim la lap su apa social media namar la dab delete namar ba kadai ka video ka bambiang ya ka ba une u leader ulakran bat menta pat ka ne ka video ka bang pelat yang ne kadai hakate ka jui ka meeting ka ba une u leader udan Ukraine henrai hakate pat kadai da we berubakran ya kiwe pat ki topik te takade khubom takajan mit ngin sai syam biang pat bat phi baro sai si sen hakawe ka video ka ban sawan